Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka jing budian jongi ye ki jing persang jongi brio ban kro ye ki hebren bat le si ban rong jubor ye ki la ni ban pathat jubor ye ka jing im jongi la lap bahalat maureng kaladan ka wika kali ka ba ki ong ba ka di ka scorpio rong yong ka ba unongnya ula khot ye we u hebren ha ka por kumbasan baji aa kat ba udang wan phai na ba khre kon da ka ba ong ba ukpa jong uta u hebret ru udon hapo kali Henry Namar ba Khynnah ren ula tip syai ba ukpa jong u udon shalom ba udang trailing kha kumta ula mare no wood shayi ban yathu ya ka ei ka baraja wala ki ba yang asam kim shimpat a ya ka FIR shikipulin ka maunga police station ka jingjurib bnya na kalyang ki bor ka an kadang ya shat ban lap sai shu uba si kurba rang ba shnong kalat maureng ula penpau ya ka jingsngau khia halor ka ni ka jingja Porbang na wan tray wan itu kun wang pa wang don ki brio tu ki khot ngang tay na kali te wang te ka kali yuli mo khot me wang kali rong yong te wang milak no wang phat na kan ki ong na boy pa chok me don ne kali te wan me nya lek ta pu khulung ngai pat wang bi pa ngai don sa lu mo liot plang tu phat no kan chane te kali no kai Meno ka usumare ha meno ka ja men sinangkong kare hapor ba wan tuson nasan bacim tu kumula sedang dum hi sedang tu san bacim tu tum tai ke chu tieng la ti ke no ngam chu don prolog long kali ke boyong ngam don prolog ke ngam ba ta chalu mbet ching sep tieng la tieng ke pa cha khun ta long sep tieng lem no su snap song tu Asyat nak kun hiye. Kami tu ye. Ngam tip kan mat tu ye tu khulung tu ke memang. Kisi tip lawan pulut. Menen. Somno kan la jing long pat sodom kan. Pan lem no. Kejing ja keleng sudong hagini ki sinong kum kapsor na kini ki chini ki jongi hagachu kasingi lesi ku meni monde ya so kini ki wek sinong ki ja lesi ngim la ban tip lesi ngi shumut dur na kejing long ngi kum ki breu iman ka don kanu ka jingpen phalang jongi ni ki breu ki badan hakani ka kam bakile kam basneu kin phalang no sakani ka kam khram ba ek kam ba ki don ki mission ki jongi ki don no sata lesi kin pen daivat no ka jumut jupkhat jongi police sakani ka phang Lesi ka ek jung thumu juki pa kadon chalndat ngi nomla batip rengi don kamba na kaleng jong nong susnon na kaleng ka pulis pa mengi don kamban husiar ban bodin bhai kene ba ka ba sosi ro kolong ba bele ki don ka jung thumu ki khata ki khulung ki ba kim tip ka ban ka khulu kim tip ka no ro dei ki don ka ta ka jing le ka ni ka dur ka lesi kim don shu ka ta ka men sim breu la long ka men sim rat kan lalong ko mesim rat ka jong ki la rung no kala bujri no ya ka mesim jong ki tu ki breu ki ba thumu ki ni khulung khna na ka mesim rat Tena kaleng jongi kinong sunong na kaleng jongi gikan tu hiru kinong sunong berkhot bagi don kaman husiar bah bagi pe bina bah bagi mde ban ailat bagi mde ban shania yanur ino dan pelak gi khun gi ti bagi lek surum seneng klem da ya lam de bah de kham de lek onhi kamnong ka basngan om tagi klung re kini ki bala khamheru gi don kaman husiar patain klung de sigin om bai klung re ki bala khamhe lorong baru gi don kam hi ban nong husiar bah ya kata ka kam kelong kumbang yo so kene gi jing jaken ye sosi iru ba gi ong ba ka thansor kala dong ki jingja ki ba har kom re menta kala por ki thanong kondong om bangin simsting thanong kondong ni ki thong kondong jingi bun sen ha ba kli thie jing thie sipo ki dukan le hi ki khlong marwe im dong kondong ki jing ser ki jisme ki me ki pa ki don ka jing bla ki le shalom ki le bla ki khun ki e war ki khlong ki banyus nam prasnam ki nang bar si ja si jenta ki nang hi taki andai hakan dia rukom ta nakilang jong ni kino kit kam snong ti kentu bak deshu ban e kum nekan ban deshu ban ailat ki khun ti bak le school hi marwe na bak le ti jiti marwe khrang ba kan lai ka tong do ki jaga masusi kan tahi ka kata skat de e hi kata ka kata skat na ka da ko jing don kum gini ki break ba don kan ne kam simran
teksi ka tak bon ba ki mi panama ki la do no ka ka kamai ka ji ki jungki ba ki le ban bela Malaysia si kum ngi ki kit kam snong ka pandu thia du dem ki kit kam snong ya ki sang samlai ki salong kemi berhoi pendu thia du dem ki dia teng nak ta ka daw idun kam ban ka leng jo ka police department ba na ka leng jo sra ban sim kha ban pendu jat ki ni ki jat ber ki belong na di kantor kan khnam ba kanum kan kinum yo la kinum yo su ka ta ka jing ka kebu ka jongki ne ki yo ya lai lut idun kam he ban le ta ka bating ai ki ni ki ber dia ban ai suk ai jam kan ki jing nung kong hitang isu asung tu handing lai kundu ikimik pang yang kalong bukan muat kesu ikimik pa ba don kata kali ke bawan ba khot job ta khuna te de khuna upwan mare si u tu itu kime te ka jam ta ding isu yo jitip misali mi ili kali te ta ko hata ka kom kan te kene ko pensi persmi ki ka tanjungi tanjni tanong kondong kam tam ni ka kam pensmi persmi te don kam banya trilang na kaleng jong cái yên nó con sao ông mà gần sẽ nẹt ta cái nó cái yên nó con gần nhật lang ba cái nó gần lang ba cái police department ba cái nhật lang ba cái sarkar tangi la ban penduk kita cái jenis ni cái bar kom ha cái bede be kata len con siap maksudnya so gini kala viral gini cái jing kala sapriang gini cái jing khubor ke bajah ne pos no tin con police department kila phone kila wan mi ha tu ke miet ki ka siman de kila wan mi damet kila wan la wat la sang ni kisno hi brokwe teng dei phoning ni like kli teng like kendu apo yem posem temen-temen nak kalian kayem ana kalian kisno ni dang but den hi kini kikam pat ki police department nam ngenyo ban lap den ki ta ki bere ki bawon lek ni kan Nalor kata ngi don kam hi ban le nama ka jing hab don kam ban ni trelang nak kalian jo kisno hi nong kit kam kisno hi bar khon ni nong kisno hi ni don kam ban long kita ki volunteer hi wala degi makana ki nok sundukan ne ki baya belasi ne ki baya tre kono no kamru apa ki don post kita hikin kala ki volunteer wala kalen ki sunu ki don ki hab don kamban ya kuntula ki mala kadong kin ya husiar baha te na kalen ki sunu ki don kamar tak ka di kisno ne baro ko kri kasi jentia jungi don kamban long alat baha na mata ka ni ka kam kana bang kanum penduk ne kri ki sni kan Oi gani kesno jungi gidon ki ba ai dawai kasi gidon ki ba kem gidon ni tai te sokade ru kalti ke baya lang ba ti sipo moreng ke baya lang ba o semongap sipo melem te time pombot ter kaya tinane te te don ki ki bawan ban sim dawai te na kalyang jungi gino sitong sikun tui ki nok sno hi berkhai abala don manomu lo bagi kali omdei bengin shu le no ka kam ka bomdei ban le dingin kali perthoba tik patik yo le sikingat man da ki breu ki ba hak jaka ki basneu ya si hatta kadur te nata kada mi don kam bana kalyang jo ki nok sno om ta kani ni berkhai shai nu breu bengin le ki don kam kali bina tik patik bengin bat ban benya yu wat bengin ra sebar ka anu kenapa kalai kenu ke jingja besusi yo ngat perban yu breu babha akini ki mentakan oi kali jingsha kata aku ma fit bi ke jingkit kam snong kam de kam ke bang yu jingsiu ke de kam treman subha tela dangi bu magragi volunteer don kiba kilo yeno sem gi bahab de treli kita blat kinum la ban shu ap samat kasim man kamiet te la ta teng la ki don ki keli gi bayadu inum la ban yo kam te ka bakam ko sa ku bak hi bi ajum fi bi kli fi ba kata la da kan da kalyang jong ko sarkar tang kan kisno hi malak station kan ana da kata ka scheme ban fit jigi CCTV malak station malak kisno kanang bala da ja kumu noru yo ban tres siki kan kumba pio so mata ka ja sata unjulap den unjutip nor den nor kada o ki thanjung isne kam de ka snong kam de ka jaka ki ba ki yo ki bet bahadu ka ta ki ban thet hina ka lang ka yen ban thet hina lang snong ka Runar ka fon tinda ka perkhat ka sarkar khana makan sukhiru ne ka sarkar ban lap ban tres ni ki breu ki bala ini kam sne don kam he bakan ai no ka skim palla kisnong prokwe krik sejentia khang ba da jaginu kam sing yo ban tres kan kam kloken no bor sing ju tip mu yo so ba man ba jaginu jo sim julap dem suja aja tangka tu ni la syukur kukut no mlap takadau te khang ba soga kan kam suk iki bakin wa ta ka bu da kita ki CCTV kan kam aram gitu gino wa ken tahi